Kipulit kamen di Pathar Police Station Badrari layo ban kendrup shibun ki kiat ha jingleit khynra ha Manikganj Rari Bazar ha Garo Hills. Da kajing treshi tom ju kipulit ala ban tela kam ya kajing dia kiat bi an ha kanie kapor ba kipat ba nong shong shnong kira khie ka bihu bat ka Easter. Da kajing treshi tom jung kipulit lala ban tela kam ya kajing ya kali stat palat bat ki we ki kam ki bakta ya ke imlang ka salang.